Ki pulit ka jelasyan kinsahiar sa Rajasthan, banlit budin batokit alor ka jingyap kendit, jong kawe ka samla na ka jela, ka bapule Hamudi University, ka balaja ka arpunyo tarik uyayom ta usnam. Kate ka samla badang kat kanai senam kerta, ka batip kerteng kum ka walida binong, kade ka basyong basa, hanong ang marangar ribuhi distrik. Bat ka deru ka kun kadu jong ba rubi binong, bat ka kong kubitas im. Halor kane ka jingja usembut metri rangba, ubapet ya katanat ki kampu ing ka jela, uba prestun tensong. Ulong bakila petha USB ban budin halor ketika jingja. Uba prestun ulai turu basyan ki pulit ka jela kin salej Rajasthan ban budin batokit banyak kumno ka jia ka banpoi hadu uput ka jingyap jong ketika samla. Longru baka jinglej jong ki pulit ka jela kalong mati banyak ya kadau tenrai la ka jingyap jong ketika samla kadai baka yaphi lane na kidau kibadon jing artatin. Na yin na sen te na kalian jongi tengla ai direction USB ula take up but counterpart sidi te mentak investigation kadang ya te if need be kebot ka tim jongi nang nero college te jebo kita katukan investigate bah ka ek bajia kumno ban find out ka sisa ka jingyap la ka de kana srudet la de kemban kene ko jingyap ka kolong atati